dan kekten ka basnyau tenat bah ka ongkum ni baka jingsuk ka jingmen nimla ban yo daga bak minanti lani daga bapan nakiwe Henry ka jingsuk ka jingmen nimla ban yo daga baying bat wat daladi Shise nagawe kapor dan wei us em jong ka wei ka hima uta us em haba ulai syaganu ka jaka uju yalam yaki menteri rang ba ju uju yalam khamtam ya wei u hati uba u i Tiha kawe kesngi uni u em rengkat bar kita ke menteri bat uta u hati jung kilet syagawe ke klau ban be merat. Sakawero uni em uju yalam ya uni u hati kenang bahabakin siat yakin kinu berat kin kit da uni u hati. Tila jia kata kesngi em rengkat bar kita ke shipa jung habaki be merat hapo jong kata ke klau kim lap buat tang iweru merat. Markumta uta em ulah hukum ya kita ke shipa jungu bakin submit hapo jong kata kalau bat lasaimen step dang step kin stang ban be ya kimrat ti kumpa julong dang step rengap kita ke shipa jong uta em kila kendit naga jinyo thia jengki barki yalam ya uta hati jengki ban pensum yo ti katba kidang pensum ya uta hati hapo jong ka we kapung uta hati usakut no hapo ka khti jong kata kapung utau hati ula persyang kat nuru bansai kila de nampo jong kata kati Henry umla kita ke shipai jong utau em kila persyang kat kabakila bansai ya utau hati nampo jong kata kati Henry kimla satya bat hakabak hadu kim bansai daka jingting kilet baniyat ho ya em ya kata kajing kendu ya kata kajing syam jong ki ba utau hati jong em ula sakut hapo kati jong kata kapong em ula hukum ya kita kishipa ju bakin tan yo udah kita lai manwat daki webat kilat kelenti kumno bakila bansei ya utau hati napo jong kata kapung kita kishipa kila yat ho em kontrol la persang baro kilat kelenti kumno bangin sei ya unu hati napo jong kata kapung Henry baro kita ka jing persang jongi kilong kiba leno Barkumta em ula ai hukum ya kita kishipa ju bakin lekhot ya uwe menteri rangba uba start ba baju hikai ya utau hati kumta wood kita kishipa klam penleno ya kapor wood kilet mare syaki hima jong em ban khot ya utau menteri ban sei biang ya utau hati napo jong kata khati kabaton hapo jong kata kapong enda utau menteri ula poi hakmat muslim ula hukum ya utau menteri khelet me sai ya utau hati napo jong kata kati kini ki shipai jong akila persang baro kilat kelenti ban sai ya unu hati napo jong kata kati Henry kimla satya utau menteri ula ong ya muslim wanang puslai sem kontrat daga batik na ngatip ba unu hati unlaj napo jong kata kati utau menteri enda ula poi hagata kajaka ka ba utau hati ula sakut kita kishipai kilayat ho ya utau menteri bau ni hati ulayap ler haga jingthat ban persyang ban mi napo jong kene kati utau menteri ula ong ya kita kishipai wanam khuslai ngadon manga upha khot ya kishipai napo jong kata hima uphawan ra ya kising uphawan ra ya kitup ya kiwat matkumta kila set up ya kata kajaka hagadur jong katama Hakata kapor utau menteri ula ai hukum ya kita kishipai bakin penking ya ki wat jengki bakin pensawa ya ki wat jengki bakin pensawa ya ki ksing hakata karkom I kumba kadon katama uta u hati habawi osngau ya kata jeng sawa kendit thread u kendit ya kata jingyo thia jungu bat ula sngau hakata kapor bakade katama ula yo sngau ya ka jeng sawa jongki wat ula yo sngau ya ka jing sawa jongki ksing bat umud hakata kapor bakade katma kumta wud utau hati ukhe na kata ka jingyo thia jungu bat u mi kansan napo jong kata khati daga jing thumu daga jumud banlek yarap ya usem utau usem habau yo I ba utau hati jungu ulalait na kata ka jing sakot jungu hapo jong kata khati landap daga jingmen bat ula keli na utau menteri rangba jungu kumno mele bau ni hati ulalat na kajing sakut napo jong kene kati uta menteri ulai tho ya tau sem kanrat uni hati jong phi ubalong hati thama shemla sakut haga met physically Henry sakut haga jimud kajing prakhat ke jong haba ula persang banlat na kata kati bat haba usngau bakalong ka ba
ke brain lani ke jimut ke jing perkhat jung kala ai signal ya ka met jung ba ula sakut Henry haga jing shisha syam la sakut haga met Henry ke jing sakut jung kalong haga jimut ke jing perkhat jung bar kumta habau yo sngo ya kata ka jing sawa jong kita ki waj ke jing sawa jong kita ki ksing udang mut bagade ka thama bar kumta threat ukendit na kata ka jing yo thia jung bat uying bat open light yelade nakata kajing sakut jong kata kajat jong perlok kibi ke jonga kani ke juk ajia ka jing em jongi kum kibiru bun sen kita ke jing kita ke jing jinjar ki bangi kentu ha ka jing em jongi kam dei ha ke ek ba pau shabar kalong ka basuk yangi bangin light kalong ka basuk yangi bangin mi na kata ka jing na kata ka jing jinjar ka bangi kentu ha ka jing em jongi Henry teng ni sakut ni set patok dalade da kata ka jing perkhat pa ngimla shuban lait na ka ne ke jing ngimla shuban lait na ka ne ke jing khuslai ha ka jing singi perlok kibi ki jinga to longi kum uni hati habang yo sngo ya ka ne ke jing sawa jong ke ne ke white habang yo sngo ya ka jing sawa jong ke ne ke ksing tungin kin ditret na kata ka jing yo thia jingi bagi kita jing kita ke jing khuslai kam de maka ka babat ka batte ya ka met jungi Henry ka de ka jimut ka jing perkhat jungi habang yo i ya ka sngi ka bapernai habang yo ya ka step ka bapernai ha ka jing jungi to kendit benru ba menta ka sngi ka don ka thama ka bangan pendep ha ka jing junga ka thama ka la bande ki kam ki jam ki bangi ha ban pendep ha ka jing jungi kala bande ki nuk ki kam ki babha ki bangi ha ban pendep na kata daw ko ki perlok ki bi ge jonga ngan ki thoi pi what set patok lede ha ka jingmut ke jing perkhat jungi bonsen kita ke jing khuslai da ka basuk ni la ban laj da ka Henry ni dalade ni set patok dalade yelade ha ka ta jing perkhat ke ba bonjai bonsen kita ke jing khuslai ke bangi kendo ship host ne manshua Henry hadu menta ngindang bat saya ka bonsen habangi don ka jing khajia nidan ke jing mai bat kiwe pat ki biru kila bandai ki bahaya ngasam jingi kila bandai ki perlot jungi kila bandai kita ki bayatre rengkat pat ngi kita kiwe kim syamla bat ya ka haga jimut ka jing perkhat jung ki Henry mangi daladehi ngimut baki perkhat kumta syapang jungi kumta ngan ong pi wanam khuslai wanam perkhat syapang kita ki kelet ya kita ki ka bapila kendo menin kelet ya kita ki bapi kendo mensyua tu im ke jing ing ko thamai wat mut wat perkhat baki beru ki perkhat sniu syapang jupi Henry mangihi daladehi ni perkhat sniu syapang jong ki we but day na kata daw ni set patok dalade yalade but ni sakut kumne imla syuban ki na kata jing sngosi na kata jing jinjar na kata jing khuslai ha ka jing jingi kumtang an ong pi perlok pe ki changa baga jing suk ka jingmen ngimla banyo dak bapan dak bak milenti ya ka na ka we Henry ka jingsuk ka jingmen ngin la banyo dak ba yeng hi dalade badwar ya ka jingsuk ka jingmen na kata daw na kapor ngaju pendon kam ha ya kini kintin rengkat ba ka jingkur khu jong utrai kendra na jong ka jingkar shan jong ki bahaya ngasam jong pi im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka babha nakam tajang kiwe ngin second do ipi ya kiwe pat ki video tada hado kata kapor bye bye stay safe.